Play pi baro akan ka video ngakwa ban batai pi kumno ban sign in lani ban login haka MeghSIMS portal ti nakan ka banta ka basaneng pi ini button lani budam batho sign in lada pi klik hang ni pila ban pendap yo udais code nang ta pada baru password hadin mapila da ban sign in nakani ka banta ka ba shaneng ka ba pi kan ka jingtho di daksau DSEL harum ka di ka kerteng jong ka skul jong pi but Peit bha yo ka di ka skul jong ki wei yo kum bakala le si ban pandap yo udai skul but nang tap de sakani ka liang ka diang pi ka dashboard profile management document management transfer management SQAAF sanction post verification but ka budget and salary tila da pila akan ka budget and salary pila ban submit ya ka budget jangki nonghikai ka ba pi request na ka banta ka salary ka jangki but hakan ka banta pia ban tip ya ka rukom yo jangki nonghikai nang ta sa request na ka office jong DSEO lani jong SDSEO jong ka district jong pi tila dang klik akan ka budget and salary but akan ka banta pinso iya ka total of teachers total sanctioned positions grand total budget regular pay but ka total budget fixed pay but akan ka banta jong ka GIA type pila banjit ad hoc teachers lani ki deficit teachers regular pre-primary teachers non-government pre-primary teachers government but kom tater ti kira chibon hang ni ki food teacher SSA science grant hindi grant ti nak banta ban subatai pi akan ka video ngajit akan ka ad hoc teachers nang ta pade nak ka teacher level ngajit hang ni ka don upper primary upper primary secondary high secondary ngajit ya ka secondary banang ta PE kan ka banta jo kan ka fund requisition tela dang klik hang ni pin sai kan ka pada ka page ba pihak ban select ya ka quarter ba kalau di quarter ba kan no ban ai tulap ya ki nonghikai kat kum ka financial year ti ada pi select nang ni subuh ya ka fourth quarter tinggal ada pendap hang ni ya ka amount kepada ka jingsiu ki nonghikai iwe nonghikai yo kan no tinang tap ada kan ka total emoluments GIA kala calculate lajong kala add lajong hang ni tingam dan kam suban le AA hang ni tila da don remark pila ban pendap ka remark hang ni nak benta we nonghikai but hadir kata sa save anda pila ada ban save ya biang syakani ka benta jongka budget and salary ti haswa ba pin submit pentikena ba nakani ka benta naneng pidi banjit biang ya ka johi ka ba pijit ka basdang lada day science teacher pia banjit science teacher lada day SSA teacher pia banjit SSA teacher option henringa ngan sujit ad hoc teacher ko bangjit manne nang tanang niru kan lek biang secondary ti hakan ni ka benta jong ni ka quarter kadi ka quarter 4 ka banga select manne ka banga jit ti nak ka benta ka jong hang ni ka kan i ka status verified nomor ba ngala de ban update khamashwa bangan record ka video ti nak ka benta ka jong pi le si kan nomlong komta kan pau ka hani status kan tho pending kan mi di budam rong orange te pihak ban submit shwa nda pila da ban submit kan sa jerngam kumni hakan ka banta jong ka status kala jerngam ban nang ta pada na ka banta ka jong pi kanum patlong kumni pihak ban select shwa ya ka office ba pin submit shai ti kalong kum hang ni district riboy office name DSEO section office
ad hoc secondary nata ka office location pihak banjir na ka benta ka jong pi lara pidai po ribhoi kan dehi district school education officer nongpo bar hadir nang ta pada sa submit anda pila la klik submit kinsa verify na po office ban pihak ban up kato kan por lani kandiat sngi kinsa update ya kan ka ek bapi submit ban nang ta pada ka tulop kinsa pha ka school account jong ka school ko jong pi bapin ai ki nonghikai ting ngit scam ba kan ka video ka ai jingbot bat ka ai jingmentoi na ka banta ka jong pi wat klet ban kersan yagi na ka por bat wat klet ru ban sign out hadir mapil ada ban login ya kanu ka account haka ya ka ba pilih online nomor kata ketika safety method ke bang ide ban follow sign out ya ka account khnang ba kiwe kinam la ban le shutia ya ka ek kam ka ba phila le ha ka to ka account ka ba sign in te sasisen pan ngangai scam ba phio jimantoi na ka video kubre shibun